ka office jong ka district medical and health officer West Khasi Hills harkat ka jingi trelang bat ka office jong deputy commissioner bat ka office jong ka district program officer jong ka ICDS kan pelong ya ka free medical camp hari Khasi free morning upper primary school ti Sao kate ke program kan sedang hagapor khatway baje men stem ha ka ba ka kong amperin ling do menteri katanan ka kwat ka khya kan wan ban pli ya kate ka program office jong ka district medical and health officer Nongstoiñ harkat ke jietrelang mat office deputy commissioner West Khasi Hills rengkat office jong ka district program officer ICDS Nongstoiñ kan penlong ya ke integrated health camp ni ke jingai jin sumar kulumlang kaban selong ha ka khatsau tri lailar hajar arsan nadu kopor katway steng menstem hari Khasi free morning upper primary school ti Sao Nongstoiñ hakan ni ke health camp kandon ke jinpek bat sumar a na ki doktor bat ki specialist boper bat ru ke jingai dawai a kandon ru ka blood donation camp ni ke jing sinyang snam monsnobha na kanta kitu ki badan kam snam ka jing test a na kanta ki bapang sini bat BP kumjuru ka jing shandur MHIS card bat Aadhaar card bat ka jing hikai kumno bangin ban ya ki jing ban ki batai ya ki met ki phat ki jongi ka menteri batai pai ka kot ka kya jong ka sarkar Meghalaya ka kong amprin lendo kan sawan bantri ya ga ni ka health camp kuntani kerpat ya ki pai ba baro bakin yawan siya ka ni ka health camp nang man yo sipun ki jing mentai ki be dai bat ka kot ka kya